Kane ka long na ka bynta ki rawon ba ka jingïakop khwai dohkha kaban sa pynlong ha ka pung i Johnson Khongmoloh, kaba don harum khyndiat jong ka shnong Pungtung, surok ban leit sha Mawlynnong lane Lyngkhat. Ka dor bai rung kan long 500 shi tiket. Yn sa pynlong ruh ha ka 29 tarik u Nailur 2023. Ka prize na ka bynta kiba ïoh ïa ka kyrdan banyngkong ka long 1,01,000 tyngka. Bad kiba wan ha ka kyrdan ba ar kan dei 1 lak. Bad kiba wan ha ka kyrdan ba lai ba saw kan dei 50,000 tyngka. Bad kiba wan ruh ha ka kyrdan ba san kan dei 20,000 tyngka. Yn sdang die ïa ki tiket ha ka 28 tarik u Nailur 2023 ha ka por 12 baje nohphai sngi. Yn theh dohkha thymmai ha katei ka pung ha ka 23 tarik u Nailur 2023 kumba 8 kwintal eiei. La shah ruh ïa ki rawon ba kin wan buh jaka lypa da u dieng lane u rynriang naduh ka por 11 baje mynstep haduh ka por 2 baje nohphai sngi. Phi lah ban weng noh ïa u rynriang bad tah da u sticker. Kan don ruh ka lucky draw ha katei ka sngi kaban sa pynïalehkai ha ka por 2 baje nohphai sngi. Ka bai tiket kan long 300 tyngka shi tiket. Bad ka prize na ka bynta ki nongjop kan long, first prize kan long 1 lak. Bad second prize kan long 20,000, bad third prize kan long 10,000. Bad na ka bynta ki nongdie khñiang lane nongdie wieh, phi lah ban wan sha katei ka jaka.